Shubor nakaslem jong unong san Hima. Kalinong bathamay nakmada ki jan Ryndia batnat textile kajila. Kalasdang hakani kalyang naba kajila kalayo jingpens kham hakabede bat ka geographical indication GI tag nakbanta ki Jingthaiñ kti balashna dakakti kirong balayo nakamaryang balpenmi khlam gajing aidawai kitiar penenkam ki balayo bat penmi dakaba buram ya kamaryang Ryndia ringkan ki Jingthaiñ kti jong kajila kumbala penbena da ki board penyat ke GI Registrar of Geographical Indication Registry, Intellectual Property Office, ka Sarkar India, ya kabalabu kabala pendrung kerteng kum ka GI, haka website jong ka GI Authority. Katanat textile ka Sarkar jila nakapur kala shimi ki sinjam ban pinskam, bat shim kya ka jing trikam baro ka wei haringkat ka jingkershan jong ka nabat, bat jingerap ba shimpang jong u Dr. Rajinikan, kumjuk la pensuk bat kershan shitham yaki application bala trailang bala shna da katanat textile bat ka Meghalaya Ryndia Producer Association hakini ki South Nam bala len ya kani ka jingai lenti lasdang da katanat textile mardor hadian ki Jingithuh bat jingpin bena pat ba yaka umdan diwan kum ka shnong erisel baningkong jong ka jila haka khara tarik urempang arjar arpuwe uba Frederick Roy Kharkongor IAS Principal Secretary katanat textile ulayalam ya kegenhuan ke bekentop iki he officer katanat MRPA kinong Thanjain lembat ki barikor nakashnong sel village banker shanting ya ke GI application ha jingalang ke bakhadu jong ke GI ke bala khot da ka office ke geographical indication registry ke Sarkar India ke bala long ha Kolkata ha ka art phau tarik nai wiang arja arpasa kini ki jing persang bala kedau haneng kila urlong bat trikam ha rukom ke berhenti lembar ke jingyo i jengai habaro kiliang jong kerukam trikam umentri rang ba kajila ukan rat sangma bat umentri katanat textile uba polling do banshim kabu ik jinan jing em bat ban ken tiu ting ya ke brand Meghalaya lingba ki mar bakarpang jongka bat ki jing shimpang bajelio ha jing lenti ki brelam shagajing itho ha kaliang ke GI nak benta ka Ryndia jong ke jila bat ki Jingthaiñ kti ki Khasi halor kani na kaliang umentri rang ba kajila ha karensan lat pathai x ulaong kajing sngus kham ban penbena baya ka Ryndia jong ka Meghalaya bat ek Jingthaiñ kti ki Khasi la ithu lingba ki geographical indication GI tag ka bapen pau ke jinglong kerpang jong ka lariti menbarim bat ka jingtrei kti bat bet jongki uni ude umamer bakrau nak benta kinong Thanjain ke jila ki bayai beteng ban ya chakmat bat ka jing persang ki badai ban yo jingaro ban pene pensa ek jingrus pa ha ka Thañ kti tenrai bat ban ya thu ek khana ka pateng bat ka jing i no shadian jongi lingba ki snam ulao